Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublai phi baro kini kilongi khubor bamta kasngi. Menta kasngi umuntu rangba aka Assam U Himanta Biswa Sarma ulapan mi eka jing Kynthoh ka bajur ya umuntu rangba adu barim u Pandit Jawaharlal Nehru da ka baong. Ba ka jing soi ya ka sekolah halor ka Indus ha usnem syajak na ispa andrupo ka de ka wei ni ka jing bakla ba krautam ha ka history jing kri India. Ha ka jing kren ka bating u Sarma ula pengsan kumno uneru haba ula sya penbor ha ka jing penbor ka bajur na ka sarkar Amerika bat ka World Bank. Ula IT no ya ka jing mentoy ba kenja mariang jong ke India ha ki wa baselor da ka ba IT palat prapo persen na ki jong ka wa Indus sya ka Pakistan. Haba batai benia ya ka jing ta ka basyur kei u Sarma ula kedau ba ke India kelasa tanglai plai million akar pun MAF ka haba ya nujor ba ka Pakistan ka basispa life san MAF. Kajing sensyar bapura halor kiwa Indus jelum bat jenam kiba klan bor la ais ngobha uloong bat benram baka India kala syak hang haki hong ki berit halor kiwa basyati kabla pentut ya kajing shngan jong ke Punjab Haryana bat Jammu and Kashmir ula benram baka ni kajing ne jong modi ka kta bet ya kayo ka kot ka batlot jong ke Pakistan kabasyania shibun haki Indus na kabenta parat nyupsan pesen na karep karyang jongka bar kapin ya ka jingkiu jong ke India ka basilur ka baklempan mam ka bakloi banyada ya ke jingmentoy badai hok jongka.